Kubor nakaslem jong unongsan hima. How it goes, and then it's a training system. As you see on the pitch, when you do a pass, the ball does a little bit of this. Kakunhun ni lekai jong ka United Sports Club Kolkata kalawan poi hasor nong stan na kabentaban penkre ka jingya kun bar ka jingya lekai ka baningkong ka jongka persya ka kli mauli YC kawai nigi club bapau jong ka Super Division ke NDSA ha kalumpong ni lekai invitation knockout football tournament Arajar RPR hado RPulai ya kaban long hamadan New Nong Stan. Lakban kadaw hang ni baga New Nong Stan Sports Social and Cultural Club na kabentakan ni Kalumpong menta kaladep bansanay ki Jakashong habaro saudong jong madan bat kajipan kreat na kabenta ka madan ni lekai kadang ya chakmat hado menta. Uba GCM ni Presiden ke NNSSCC ulay ato baka jingi lekai ka bandingkong hapadeng ka klik mauli YC persya ka United Sports Club Kolkata hakalay puwi tarik urisau Arajar RPR kanong hakapor shibaji shiteng no paisengi. Syuk bansai bha hakabaya de ka program lani ka fixture jong kani Kalumpong menta tungin ni sngap badia pen ya ka e ba nakaliang ka NNSSCC kadon banong. पूरा वीडियो बना रहा है हमको बाबा रेस एंड Thank you nga ba gracious imli nga de president yung kanino Nong Sport Social and Cultural Club kabadi ka club ka ba penong ya kene ka invitation knockout football tournament Arajar RPulai ti kumba pilih i na dominen ki player jang ka tim Kolkata kila poi apo kene ka jaka jungi kila penkrep penkrum menne ban yo wamo kene madan te kumba chupatai kindia de pi nagaleng jungi ka club ya pi ba kane ka picture ka bangila sina kane ka jingile kai jo ka invitation knockout ila shim tangkan ru tilikitim akaba ka round ka banikong ka debi ka round of 16 akaba ka di ka knockout kanono ka team ka ba job kani urung siya ka quarter final ka barem ka out te naka round of 16 kan poi siya ka quarter final kini urung ka ba job quarter final naka quarter final pat ka poi siya ka semi final haka semi final ngilabu art di kilek ka first leg pat ka second leg kini kendu artin kaju ka tim kini kendu kini kun artin bat kano ka tim ka bat tap gol khambun bat ka first leg bat second leg in kailang ya ka gol ka ba kichap maki katu ka ba yo tap gol khambun kan room si ka final akaba ka final kin penong tang sitin bat baro nakane na kini ki semi final pur atli ki tim ki bandung southli na ka semi final kini kendu kini kun artin iong ka first leg bat second leg te dialog kane ka fixture ka bangila sina kadai ka knockout kaba kitim kiba job kinrung kitim kiba rem ko mene kin out no ala kindu no bandung chaka we pat karau te nakaleng jungi ka club yang idabu ka jingkarpat jur ya bigi pagba kuba ngila penpriang hagi social media ngaki press ya kane ka tournament ni kmen tiba ka jingwan saki ka jingwan krisyan ki jampi kana I sim sisyu ya ka club ka jungi mangindang penlong hagi next number 1 ya ka tournament ka bahe kumganahi ka bakhame la banong te sakaway nakaleng junga kum presiden ngabu ka jingkarpat ka bajur bha ya pi ki pajba nakane ka thainong ton jungi bat keleng ki jaka ki banwan ban pe ya kane ka tournament ka peniat mangi bah kane ki jingile kai kane ka tournament ka jungi ki bobon ki player ki lawan keleng ngacha na ki jaka record kar na ki foreigner na bar ki nikro kum nemtai te ka jingkarpat ka bajur na kaleng junga kalong baik bangin num ya keren benjak benriu nginum ya keren kinono kintin ki ban kata ya ka long reniang ya ka jak benriu ko juki ndengin ya krisyan ngin support ya la ka jong tim ta ka bangin ai ka jingkisyan ka ba bha ka ba tibul tiblei marbun na ka pertai ka pamantangi le ka bala ban kiar na ka ne ka jinga benye jinga keren kentho jak benriu ki ong tin pareng kata ka rasisim te nga chapi ki pajba kani ka tournament ka ba ngila sukot karpang invitation mo bala sukot ki don ki tim ki ba keleng ka north east ki jungi ban na syabar ka north east ro ya ka ba hakasini kong lai pui terik koi ka tim ka panabar na kanong ba ka ba radba ba ka jingile kai football kata na po Kolkata ka don ka tim United na po Kolkata ka don ka nako na po Manipur ka don na po ka Sikkim koi ka tim kadon ka team na po Guwahati PSA Guwahati
kadon ka tim na po Guwahati Town Club, kadon ko ka tim na Assam ka ASAB. Kita gidi kitim kiba wan na Shabar jo ka jela ka jungi. Kitim kiba na po ka jela ka jungi ngidon na po Ribhoy ka we na Jaintia ka bangi ay kateng ka Golden Lion na ka we ka Shillong Lejong ka Maulay ka MLP ka PFR ka badi ka we ka Academy ka balasay ki player ki batbet na po nong ba Shillong kadon ka Assam Regiment, Assam Rifle, kita gidi kitim kiba na bar jo ka district jungi. Te ta kitim asli kitim pat kidi kitim na po ka district West Kasil jungi. Kata kadi kowe ka tim barat ba jong ka nokton jungi ka kdi moli YC. Basta kowe ru ka tim ka Bakhanbor ka bala Jibnatem ka bangi khot keteng ka Kid United. Kita gidi kitim kibalang ngilakot banesim menta akane invitation no ka football tournament akajar akwa Paiba bin ai ke jinget pelang ringkat bangi na manginang la panang penong susu ya tournament ki ba khame isu hagini kisnam ki banwa kublai shiboni